Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Wat hapaladan ki agi kendon sarkar bete bakho mi ki pat ba hende dan pat ki riushim kabu ki bepen sneu pat ya ka saudong saukun joka mentru bat men karam u present ka kho ya ka wa mentru makro el parian ulakran benyau hadim bola yoi ki jing shakta bercap penjat penpra kitran wa bat ki thwe kum ka thwai ka beipun riangket nikla kum jo ka men karam ka badai ka we ni kitran wa ka wiadai ka rai ka muluk Uni unong yang lamu la ongru hasilintar kemen tudu dan shibun ki thwei dan nam ki dan ni ki khana uberem kat ba kemen kerempat kadi ka jaka kerpang jaga kentang jaga beipun riangket keburu ka bakup ya kamayan belai ha ka baki khon ki sia ka kursuk po khat ar wernai kumju ki nong sosnong ka juai baki snong marjan ki betep ya kanya ka jutang ki khen buram ba khen kentang ba ya kemen kerem baki thwei kum ka sati men tudu laminchi sangman ba sintuk ser Kum tau lakin tu ya bro kinong song saudong saukun kamen tudu kamtam ki bana juai banyak kon persya i kam penjat penpra ya kawa men tudu kana macngai ka pateng banwan Sngi sau si sau dia pentip wakat ka macam ini hakani ka jingla yulti lang lipat ini ka mengkrem ini pencena ini juai bypass da chami wa katai ka thau chong yong ka baipur rangkit ka em ha mengkrem ongi re khang no sau si uyo to wa daman ka thau ka wa madan ka thau ka wa warok ka hendau ka mo da penjular lut haitai ketika rangkit daman ka baru ka yong dikhla ikur ka jaj yong ki korsok kpo hajo ipor le ka man ka wi na ki wada mane ka wi ka ebor ya ka kor ka jaj ka chnong ka tha ka raj ka maluk nei ti da wi ni chna yo yong i hay to wi ni cha penjular cha penmadan na khlo igi mo ri ki chiap ye ka thau chong yong ka bong i ka bai pur rangkit kta ka ye snyau kta ka ye jing emi yong i na lori ten le kani ka jing man jing le heni wara da tebi wa ka mentadu ka em ka param ha ka wada man ka param ka wada ebor imayan belai em ha ka ki chakari na do ki chakari ga na tai na ler pam kam na ten ka cha tengit kani ka mengkrem ka purangkit na ten ka lamanchi ka sanman ka stuksiar ka sti mentadu hai to wa gani kibar ki param ki em haka I hai snya tho hai yo yok I hai chami wadang jia kini ki sngi wa kiwan ki wale atam kiwan ki wale penjulor ya kini ki chakri ki yong ka mentadu dang yo jing tep kini ki sngi em go ja thap ki cha thabala da em go yo shitom saja na lor wa halor wini wale atam ki nai ti daw ni yang in ne hai pa yo yok I ye ni jing cha penjulor cha pen le ban daman ko ka jing le bor hiwat dakso bor hiwat ya ka mentadu wa ki chakri ki yong ka tanai ji daw ka jing kentu ka jing garpat ki yong I ya waro kitu ki nong chong chno tawi rong ka jawai ki wa chke ya ka ne chawan ki wa yo ibor na ka mentadu na ka chakri ki yong ka ki wa yo ye jat ye kanja wa yo ye ka spa ye ka phau ki wa ye bor I mensem ki wa chem ye wa mentoy na ka wa karpat I waro na do doloi wa man yong ka ilaka juai kinong yalam ki wa he yong ka sinra juai nei tewan ki wi tawan kinong chong chnong pasya ba wan chakhan ham elat wa kini ki dabo
dapat bebo da chena da tho da belai kan rat uca pendok pendam gi hagani ka por garta gi ta sajo ipor la kat kama yo sita chanan da em ga ki tre thau da sedang gi u dai gi thau gi ki da sedang gi chena yo pot sam kopsar da em ga dai gi thet ka jingkan tu ka jingkar pat ki yong i wa kadi wala senyau bah hamdai gi thau gi yong phi wa to ala da chmi gi yung gi sam atau harot yong ka man tadu daman ko ka jing pan chna phi ya ka man step ka man kawi ka wa ki khon gi khti gi yong i myo di i ko ka bam ko di da ka wa khoj da lore tel la da mi sa pangkai ki na yung gi ge jakhria ka man tadu ta ka jing tim ham i chna ka sa indur ka pun nakat ni ta ka jing kar pa yong i waro gi khon gari jantia kat i wala ya ki ki wa nei Taiwan kita long kita lo ya le pen ne pensa wato hai chem hai yo yong i wam hoi hawa chna pi kawan kon ka surok hawa chna i wan ka bor sarkar to o banda nu penchai de jing im yong i tang yo biang ki kali ka motor tang yo biang ka khit ka ba rai ki bam ki di ki jing im ki yong i to ko nan hi ko to em haka ka niam ko haka ko man ko ka pen biang pen to ko jing im i ki bru wara hi nei ji down next step ne ka singi bo ka jing ka tukar pat lang i wara Kadiela tendami unok dia ki plastik ki jeri tendami padan kami ki plastik ki jeri khnang wa yo miet yo baha wato i em to wierong ka mentru kat kam man da kar khu skiet do balai da pen biang i liang wanang ye te ki wan ki wa tam kti tam kejat he to ba ka mentdu ya ka ment krem ka thao chong dao sa perang kit ka cha tingit kini waro yo tam kti tam kejat ngaong balai karan bichar hi da phi ek hukum pencetam da phi katte nan hi ide yong buru katem ye de i ta chong ha ka bor ha ka yong phi ta katte dan hi ta yoluti ka bor sarkar le u MLA ki MDC wa ka sarkar ro ka wi pachmat che ka mentadu ro pachmat ye kupuli ke mang krem ki wa ki thwai ki langan ki em ha janti ala ham pach do chai tai dan hi ki em ye kum khra ye ki witawan ki thwai sekawi ilewa penyerkat ia kini kerkom lek kajing nok khandau hapok ka mentru langbanu surok hayo yong i helipai yong i hai tai tangar ka tangar em hai tai to ka ka yeu na ka tai ka to ko kai chadam mau phalang ko supply shalong hayo lipai yong i wa panchna yau surok 4 lane uto 4 lane ki wakre hai tai ki khlo ki khandau no ki ka dompar dap tilikit tang chibel chai khandau le mem no ki chaka yeu na tangar nei ti daw wala ye wajia ini to ni ginong chong chnong chirop ki bo sarkar perkheng pen ki ni wato lada no khandau ki dokta ga sor silong waro ka wi ta karmani ga bo sarkar i wala ki yeu wala ki tangar i wam no ki ta chibel cha ka khandau cha ko hai ni le hajis kiat to jiai rai south ni yo wa ini waro ka jo ka sarkar ki jo ki department yo ke PWD wala hai nin le ke daiwi hai taman ni daiwi yo luti wa dai kra lang yo ginong chong chnong waro wi yo i ka mentadu yo i ka ka wa aging mi waro hi ki bro ki em tawer yo ka kham ta mi le wa ginong rap ta kata dan hi khublai chibon yo luti yo chim banta yo kra lang yo pen ne pen bahaya ni bo ulai